ka step ka basuk ka bakmen ba badap tinggal khu ya phi baro ngai khoble I ya phi ki para bangai ki ich bat ki parlok ki I ki janga ka ting ba thang tam ba ber tam yang try jungi which is Chris hang ni ka step tang ya lek ber pusan ba sa score ya dishan ang ni tin ka jong play bat ka phang paning ka bang labu kalong ka jing lai loi Chris ka jing lai loi Chris bat ka nong rim ka bang labu kalong na si thi upol se kalatia ka nong san ka khot ka baning kong ki tin ki ba ong kum ni ya ka jing lai loi Chris ulap lai yang I namar kata tu yang scam bat wat ai ba rem ya phi pat ha kaling kor ke jing long brau ka jing lai lui tan the freedom ke ko win ke jing long ki batang kita ki ba mat ya ka jing lai lui na ke sat emrau ki sngu thu kham ha ya ka kri India ke ko win ki ri ka ba la yo ya ke jing lai lui na ke jing long brau house nem ke spa sa fnyo na ke jing sanchar ki British kum ta ngi jura khe bat penan burom ya ke sngi jing lai lui len ni ka bangi ong Independence Day haman la kasnem ha kasantrik unailar jong kisnem kiba ni jupan long ya gani kejing rakhi ke jongi ha ke jingai kum Kristan ro itip ha ba ukun bandri boro udai wa im ha ke jing im jong jing shat te mrau ha ka pop bat haus setan hindrai da ke jing shat yap ko jong trai bat nong pim jong Jesus Christ ukun jong blei ha lord jong ka ding thana ulap lai lui no yangi na ke jing shat te jing shat khum paro na ka ni ka pop bat na ka hukum baro bat ya long ki balai lui namar gaktin ke jong blei kelon pan ong ngi kum ni namar baro kila le pop bat kila du le no e ya ke burom ke jong blei ya ke bala penkesan e de ke jing ai e jong u ken de kata ke jing sis pa ka bahau Chris Jisu rom lai kelong apulai apsawar khot ya ke ngi pen scam da ke bang yo I na ke gospel ko yo anis kelong ba lai khot khandriu ke bang ju ya tip ha ka bang na ba blei I kita ka tai ke perthei ka bol ai tino lo khun bla kham barwe bo e bangai ha u un yo ya ka jing im bom jukut shu ka ting ke jong blai ong namar kata la da khun un plai no ya phi phin long ki blai no ta shisha yo anis phra kan long lai phun riu khot namar kata ngiru habala plai lui yangi na ka ne ka jing long marau de bas ngau thu pha ya ka dor ka jing lai lui kum ta kum ki badon par ki ba yo ya ka ne ka jing lai lui tungin bat scam ya ka ne haladahi bat ngim dei ban klet ya ka habawan ki jing penting jong ka ni ka perthei bat setan bat kum ki bas ngau thu si sai ka ni ka dor jong ka jing lai lui ka la siu de ka dor ka ba kordor bat ka ba kan jablei de ka snam khun blei bat da ka ula siu spa ya ka ta ka kuna ka bangi la le unong wa sim udan banwai kum ni ya ki sai khum jong ka rebi mela bathat da jing I blei na po ki liulep ijli mela kring da jing isne atra Jisu ya kani ngamla ban klen kata ka de jing sngo thu ka ba shisha ya ka dor ka jing lai lui ka ba la plai no yangi na ka jing sha te mrau ha ka pop shisha ya kani ngimla bat ngim de hiru ban klen dalile ru abang sngo thu ya ka dor ka jong ka kumta tungin phla ya la ka jong ka jing bom long e ka jong I kum ki briu da ka man sim ka jing sngurin bat ka ba pendem rid ilade how boleh bat ban thang ru ya ka ban le ya kamon ka jong u ne ju no rasiman sim la phla da ka jing sngurit shisha kum ne ngadon ayu te ha perthei bangadon hok bandawa ya ngala thit da ka dor blei ka talong ka spa jonga kamon jong me tang kata ka kwa ban le ka ba khadu bat ka badan kam tam ka long ban sim ya ka sinjam bat ban rai ya ka jing rai bat ka jing kut jingmut bat sakri yo blei klem da kerting dun su lanu kumba ong uti uju no wasim sim try kan ran ngan sakri yame kat ba jing im kadang sa kanu ka ba mai ong te nga kloi ban le ngam kar nga kerteng jong me ban yalam nga sngo ba e kerteng jong me ban yalam nga sngo ba e aba Chris la plai lui yanga ba yangi ka e ka bangi dei ban le kalong bangim dei su ban im ka ba kum ka jing le jong ka do namar ba kita ki bayai le ya kata kat kita kin om yo ya ke hima ke jong blei bat kita kilong kini ki bla tho hakalatia san kanong ka khandai do hui record kata kalong ka baklim ke jing bom khoi ka bale nuti ke jing manebli thau ke jing aiksu ke jing yesun ke jing yania ke jing pihun ke jing bitar ke jing yapai ke jing yakhlat ke jing yapai nem ke jing bisni ke jing buai ke jing dikyat hau hindrai kum ki balai lui ki jong Chris tu ai bagin yai to man sim jong blei ha ka jing im ka jong I
man la ka sngi bat ngin pen pau de ki so ki jong man sim bat kita ki long ka jing i ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slem ka jing le sabun ka jing bha ka jing yaine ka jing jem not bat ka bor halola de ka tin ka jong blai ka thu ingi kumne namala thit no ye phi de ka dorba jong khris bani kong korin riu or phau bat u khris ula sius pa yengi na ka jing tim ka hukum da ka penlong ye u ka jing tim na banta jong i galatia lai khalai nang ta na ba shisha u khun ubriu sem lawan ban yo shakri hinre ban shakri ban ai ya la ka jing im ban long ka jing sius pa na ka banta ka bun marcos si phagol nong sabsan ka khot kum ta la da u udon how chris ulong ujing thau bathamai ki e ru kilong ki barim kila du no hakmi ki kila lo yelong ki bathamai ar kurin san kelnong khan nyo ko de khot kumta ka jing khot yang yangi ka step kalong ladangi im do man sim tu ai bangin yai ru da man sim tu ai bang man sim jong blai un yo ban yalam yangi bat un pendap yangi bat bangin yo an song thu ka ta jing lai lui ki jong blai bat ngin yai ru ha ka jing im ka jongi ha ka sla jong ka ni ka perthei blai un kar khu na man ta jongi ha ba yo skau ni ka tin ka jong blai tu ngi lang ka jing duai ingo ime ablay kan ka step kum ni kamay long bat ngidap da jis ngu ime ablay ba milayalam yanga ba yangi kum khun ka jame ngai atrai balam ba jogane khubor ka pen kan mau yanga ba yangi trai ya ka jing lai lui ka jame trai ba milawan khnang na ban ta ban plai lui yanga ba yangi kum khun ka jame to ai trai ba ka jing lai lui ka jame trai kan don ha po ka wei pa ka wei ka jing im ha ka wei pa ka wei ka dot nut bat ha man la i wei pa i wei ki khun ka jame bangin sngu thu ya ka ta dor jing ka jing plai lui ka jame bat bangin yai lu syakmat trai ha ka jing alti ka jongi la kalong ha school ka bagidan la kalong ha college ka bagidan la kalong ha ka jaka trai ka bagidan la kalong ha lengkha bat hang nu wi ong ni la trai ban sngu thu ya ka jing lai lui ka jame bat ngi don lu trai ya ka ni ka jing lai lui ka jame ko la plai yangi bat bangin bat scam ru ya ka ha ka jing im ka jongi kar khu trai yangi wei wei lamba jing sha score dik tin ka jame bat kar khu trai yangi ka sngi badang sa jongi jing alti ka jongi da ka bat scam ya la ka jongi khun ka jame i wei pe wei sngawi kot kar pat janga ba jongi khun jame ma pe keep up ka jongi thank you Jesus pa ki bro amen